Ïa kane ka film ka long ka best bha namar khamtam ïa ngi ki briew, ïa ngi kiba la, ïa ngi ki briew ki shynrang mo, khamtam ïa kito kiba la don lok, ba ki la don lok pat ki shawei ruh ki da ïohsuk. Kane man long ka jingsneng ïa ngi mo kum ki briew shynrang, khamtam ruh wat ïa ki dei ki ruh ki juh hi, juh lok kumta. Te kane man ka ïa ngi kum jingsneng sa kawei ruh te nga sngewtynnat. Ym peit ïa kane ka film ba shibun ngi ïoh kum ki khun samla ngi ïoh ïa kata ka jingsneng. Khamtam ïa ki manpa ne ma ki manbei. Te bun kata ka jingsneng ngi ïoh. Khublei shibun te phi dei na shnong? Nga shnong jong nga dei na shnong Ïewkhsi. Ïewkhsi kata na West Jaiñtia. Mynta ngi sah ha Jowai. Te ngi la ruh kum i supporter ïa kine khynnah ki bym don kam don jam. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi. Ïa ka jingkyrpad jong phi ki paralok. Ha kane te ngin sa kyrpad ïa ki lok, te ngin khot ïa ki lok ba kin wan sngewbha wan peit ïa kane ka film. Naduh mynta ka sngi haduh ka sngi Monday. Na ka jingwan jong ki ka long ka ai mynsiem ïa ngi, ïa ngi ki Ba Khasi. Namar ba mynshuwa nga don hapoh South Indian. Ngi ki film jong ki South Indian, jong ki film Madras. Baroh i briew ki wan peit. Hangne pat hapoh Khasi Jaiñtia khlem bun ki briew ki khlem wan jingkyrshan ïa ki film. Ta na liang jong nga hi nga khot sngewbha ïa ki lok ki jor ba kin wan sha kane ka wan ai mynsiem. Ka jingwan jong ki khnang ba kine ki nongshna film kino kino ruh mo ki ïoh mynsiem. Lada ym poi ma ki ngim ïoh mynsiem. Khublei shibun. Khublei shibun.